Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Kong Simi Khongthiang kaba dei ka nongshna phlim jong ka jylla Meghalaya ka la ïoh ban rah ïa ka nam kum ka Best Director Award na ka bynta ka phlim Ka Chithi ha ka Prag Cine Award 2024 North East India. Ïa kane ka Prag Cine Award 2024 North East India la pynlong ha Jorhat, Assam ha ka 16 tarik mynta u bnai Rymphang. Ïa kane ka phlim kaba dei ha ka ktien Jaiñtia la jied ha ki lai bynta, kata ha ka Best Film, Best Actor Female bad Best Director. Ka Kong Simi Khongthiang ka la pynpaw ba kane ka dei ka jingkmen kaba khraw ïa ka kynhun jong ka kynhun ka phlim Ka Chithi. Ki don shibun ki phlim kiba dei napoh ka jylla shatei lam mihngi kiba la shah jied na ka bynta kane ka award. Kum ka director, kane ka dei ka sien kaba ar ba ka la shah jied, hynrei ha u snem 2018 kam shym la jop satia, hynrei ha kane ka kynti ba mynta ka la ïoh ïa ka jingjop. For the Best Director, Northeast. And the winner is. And the award goes to Simi Khongthiang. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high.